Kajantia Students Union War Jantia Circle hapo kajalam President uba Eddie Kerry Potam ringkar kasnat trekam kajongka ke JSU Senda Unit hakalai trik mentau benai kalale ai de Jsu Ujor hakmaru Executive Engineer ke Juai South Division PWD Roads baru Assistant Engineer Border Road Subdivision PWD Roads Halor ke Jingsniu palat ke Jingkieng hawa Lakroh kabadan hakasurok Moktapur Borkhat Lingba kani ka shithi Ujor ka seng kala penpau ba kani ka Jingkieng ka long ka badan kam e na ka benta ki breu jo ka thain riwar jantia bar kumjuru ka bapnia so e ka West Jantia Hills District bar ka East Jantia Hills District ka Jingsniu bar ka Jingorpait jong kani ka Jingkieng kan bo jing e ki nong rep ha ka ba ki marrep jong ki ken shakhta na ka jingbam la ki kali ban ya na shiliang ka wala kro lingba kani ka shithi ka seng ka penpau ru ba ya kani ka Jingkieng la e bon snem klam da don kano ke jingpen ba na kaliang katanat PWD kumta ka seng ka dawa bade bachnano mardore kani ke Jingkieng kabla or paj haki benta ki bakut jongka ke JSU Senda Unit kala dawa ru bachnano e ke Jingkieng ding hawa amalo kodo kabadan hajan ka shnong Moktapur